Ka jipen singe pentre kam ya ka jikieng ha ompling man punya so berkaranja kalabu hakim khat ya kibai ba ka te ka thai nalor ba ka pendik ru wat ya ka lek kawan ka daw jong ka jipen singe ya ka te ka jikieng ka de na ka jingwan ksan san ka jingkhang dam ha ka jala ka bostang nadu ulber man taw snem uwei na ki nosong snong loi thu ba ka te ka jikieng ka de ka bokong san tam na ka banta ka lek kawan jong kibai ba hanrei man ta pat la shu i siteng kum tu klam stang shu man pentre Kieng kadai gawi ka budlum ka badan kam hai ka snong pling pat kadai ka benta bangi ka snong ka idan kam hai ka ba nagalang ka sarkal se ba pendap kerki na yakti jing sna tendai harai hakni ki singi bementa i ba nagi jing ja jang lockdown ba ki gawi ki jing thot se tingi ba kala singe ka kam te ki ka bu jing e bhai ni nong snong po snong pling namar kamba si i menta ngim dan lat dan tidak baik pat ya banyak pelun sida sipo nala palang misha sunu tung bo le te kani ke jing slam wa shwa ba kan dan ka lockdown ka kam laya kum to re kan sa dia nang to la pen singe te ke jing so jungi kan sang sang hinga smoba kani ru ka weni mata ka badan kam ka essential ya na mata ka jing mento jung pai ba kan te ke jing pen singe kan sanya ketika ka jing sna te surok ho support ngi la panong ba kadai ka jing dan ka lockdown hari ba kumnong sung bang ya pacha ba rong snong sigui bentang i ba kedan ki bentang basna jengking ru kia hadin nang to bi ki penya stet ka kam kia sisa ya kam te ka belingok kalong ba kai ka daw ba pensenge ketika jing tre pada hadin ba ka sarkar sedang menpli ya babun ki ge berkhait benta te mat agliang ka snong rong sto ba kle turhi nong ki kam snong ke ban kam stet jing sna tare kai ka ba pensenge te mat ki ngim tip sula ka de kontraktor na ka de na ka daw jung non re ka jingkwa jingi kalong ba kumnong snong ba le se kadai ke badan kam bai mat nagaliang jong mi khat la kalong MDC na mali khamtam bakin sim khia ken khang ba kontraktor badi ban penya ya kam badi ban penbit penbiang de ge berkhai khang ba kam badi penya na ubut mar bala ra kaya senge komne tekan bojing ya sibun ge ni nong song po song pling ke ha ka bai dei bakatu te ha ka baning kong hi hadin bala pen prai ge jingkieng ha ka dong ge jing senjor ka ba shisha le dir ngala liwat de khmat ba basna ningkong ya jingkieng ka dan jingma sha amar ka jingki ga khi bagalo senjor ko kumsna tenrei hadin bengle keren baki nang kam snong lag jing sim kha jong rong ba snong ske trisnong la ekrem bu kontrak lapan prai ta jingkieng berem la sna ba mai tenrei I ka haki por ba he ha ka tiga jaka ham tiga dig besle te hoi kani mata ka jing sna ka la kham surkom rei ba he hi ko te ki pa ba ka bu jingma hi ki bri banyai banyang nang tu banyai pen cross tu jingkieng namar por ba he hi ko te ka kiu ha bat ka jingma kan te ka jingkermen jungi hi kalong ba ban simkhya na kaliang jingki bade ban penya ya kam skhmat ba ka jingtu kham tam kerpang amali ba amali jungi ban simkhya ban pet ba ka kam gede banya stet skhmat ke namar marsen pen prai jingkieng ba pli kaliang dong kontraktor gila simkhya hi ban pre wut ya ka kam rei namar ka jingwan sendat jong ni ka lockdown ketika 8 sangen oswaya ketika kam te ngaso ban ong ba ning don lai sau tuli ki benta ha ka ba kinong umpling ki don kam palat ya ketika jingkieng kumba baro kinong umpling jan baro kinong umpling ki le yo le hat ang te poranja bar pa menta namar bangim la so banyai nang te ni habiat kelain na do na po lapalang ni habiat na do na it sherwat dia bat kabalai bangidon kam kerke ya ti jingkieng ban ya le ban pendap no kam kloi la dalong kabala kalong namar baki entry points ban rung sepompling jan baro ki entry point ka surak ka long ka ba kham sniu like no ketika no entry point ka bawan na po itserwat ngai ban ya kelain ba su itserwat kala kham jingai ki pa ba te nolon nang taru na su ban ong ba kum ki nong song snong jong snong pling ila long melian banyak nang tia namar ba kumang ong ipi ki taksiru hawa ki lech nu ki yai be nang tia na po jingkieng tementa namar ba kam plia ke tia jingkieng ki taksiru hot ha menta la lockdown ki taksi gimdon but menta ki lastang biang menta ki taksiru ki yai kelain do na po la palang dia ki pen kio saya kodor bai kali dia kani ka ta sibun ya ki longjing long sam kam tam ki ba duna ka yok kot ha ba ki kwa ban wat ya ka bam ka di spor renja na kaliang jungi kum ki nong song snong ngi ka pat ya ki bor ba halor ban sobha ban adalong ka bala ban penya sa ya ki kam namar manta kum bangi I ki kam jan baro hi ki kam construction ki layat but kan dia jingki umpling li kum bangi yo I
kinong tray untuk penjing nam ta tu jingkiang kita ki brio lajong sudah te ka bamut ba kamdon jing kata namar ki nong tray gam dai tu bahab lai phai no sapo sekiwei pat ki jelama te kata de wei no so ba ka kam sil dai ban ya no sai bar pada ka kongsan kolong ba don jing mai yang si jingkiang kam tam sekini ke benta jong ka umpling namar ba ka kenjat tu ko yo ka don ka jing kata ya ka nanti kan sekin kumbolong mentang i ba kelasang ban bam sekini ki jaka jongi bar kumba pilong mana kadika lenti baki brio ki jai leng ba tu food bridge haba dap katu ka jaka katu ka lenti ru ka slei te ki pai ba ka jaka bagin yo ya sti silang kim yo ban ya sho te bat ka ba suma ka long ba yo ba ki khulung khna ki wat ha po baslei ha ka jing songsit ka jong ki ya si tu jaka yo ka ra ya ka jing man saw tengah semua on na banta kini don kam man pendap no kam ploy ti jing kiang bat lesi ho nge skami baka ki nong kit kam snong ha pos nong pling ki le kat bala kade ka jing trisitom ka jong ki jing kerpa ka jong ki ban pen phai ti jing kiang ru adu ba mentai las nang ya kam but lesi lada sim khia sa khandian na ka liang jong ki nong mikman nga nge skam ba ki nong mikman jong ni ru ki don hi kata ka jing clear jong ki la sim khia so ki nong yalam kendian maso la ban kam pen stat ya ki ga jing ki Urang ba snong ko umpling ba sanwat pongru pat ula pentep ba kadar ba snong kalai kendo iki he ka peludi ki bala pentep ba ka jing pesnge swai ka kam ka de na ka daw jong slam ni oman le kham kloi na ma ka jing jinja ki lu bobon na chatai la sha block be nang ta ki bom don kali ru jisha ke ni kal ti foot bridge tingi request kana ni bakin bu na bom don kali kin ya ni na ro chatai nang ta taksi nang ta bali school mensyah ke simpor sausan minit len sting ta man ta sting tam tai pola palang block palang malawan ur kali ro khai tingi request ke di bakan kham kloi ni bat ka asrar jo ki ong itang chula la hi ban le ka bias kamut ka jing trai ka dum sange shu mat ba ka span kam da hi kan jing kalau minta bagi mio balik foundation tengah ikan berking orang Thai cuba bakam dan kalau pun nak umum dan lockdown ni ada siang bagi ada sedang sekali kalian pada kan lada ni lah yo itu kat batman bro arliam tiki orang kam slam show nak kespan kam mereka bahaya kan si bentak lah di lockdown te si bentak lah long kejing sedang kalau kam slam he nomor ba lagi up ke festival season ni bong do ngingi orang tangkas school atau ke puan mari for exam te kawan nak kalian department pada kiwan ki festival season ki oman up te normally di December kalian pun January kalian sedang menyebut kejing suki kalau berkelik sedang dah hadu pas te tu dan extern ni lando no ya kan dia biar jaka bundum rau suka tu habis kelak lain kandung ketah lawan slap untuk layo sedang sensui itan dan ide drobat pemilih nak kalian kontak tu kan ki pai ba te ki yu bat ni keren ni kata ru kila apan klan te ki deni bentai senjor mentah te kit sawan le ka tu ki ong te ngin ya kata ni na ngi ong de kontak lang ngi mengindon lang bat pen i ki jing e ba ki bri ki yo kan te ka foot bridge ya kata ba mentah nomor ba jing ai ba bri ya ni sta itu kan la jas ki ba